khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri ba dei peit ïa ka tnat kam rep, Bah Banteidor Lyngdoh, ha ka 21 tarik mynta u bnai Ïaïong 2021, u la ïoh ban aiti ïa ka kali Bolero pick-up sha ka seng ki nongrep ka Hills Farmer Union, HFU. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Bah Commander Shangpliang kum u President ka HFU, ka Kong S Nongbet kaba dei ka Director jong ka Horticulture, ka Kong Lily Kharkrang kaba dei ka Director jong ka Agriculture. Ïa kane ka kali ka tnat ka la ai lyngba ka MIDH scheme, kaba ka tnat ka siew tang 50% na ka dor kali, bad kaba tam pat ka seng HFU ka hap ban sei na lade. Te sa shisien nga ha kane ka por nga pynpaw ïa ka jingkyrmen ba ngin ïoh ban pat noh ribbon ha ka bynta ka jingpyllait paidbah ïa kane ka kali Bolero pick-up sha ki seng Hills Farmer Union, seng nongrep hapoh ka jylla ka jong, ba ngin ïoh ban pyndonkam ryngkat ka jingïadon lang bad ki officer, ki director jong ka department ka jong ngi, ka long kaei kaei kaban pynsah jingkynmaw. Bad nga ngeit skhem ba kane ka kali kan ai ka jingshakri kaba bha tam ha ki nongrep ki jong ngi. Ka long ka sngi kaban pynsah jingkynmaw lang ïa ngi baroh, ka department, khamtam haba ngi ïadon lang bad kawei na ki seng jong ki nongrep ba la paw bad ba la trei bha na ka bynta ki nongrep hapoh ka jylla jong ngi baroh kawei. Na ka liang ka jong nga nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewkmen, ngi ïoh ban ïadon lang kumne. I Director jong ka Horticulture, Kong Sainara, i Director jong ka Agriculture, Kong Lily Kharkrang, bad kumjuh ki officer kiba ïadon lang kumne jong ka department baroh kawei. Bad ïa phi ruh kumjuh na ka liang i Bah Commander, iba long i President jong ka Hills Farmer Union, bad kumjuh i Bah Alphon, iba long i General Secretary. Te kumba nga la ong mynne, ka long ka sngi kaba pynsah jingkynmaw ïa ngi namar ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngi ïoh ban kner ïa ki kti, khamtam na ka liang ka department bad na ka liang sorkar sha seng ki nongrep kiba ngi la ïohi ïa ka jingtreikam ki jong ki ryngkat ryngkat bad hapdeng ki jingeh kiba ngi ïaid, khamtam ha ka jingïakynduh jong ngi ha u snem 2019. Covid-19 u la ktah ïa ka jylla jong ngi. Hynrei na ka liang ki seng ki nongrep, ki nongrep, bad na ka liang ka department, ngi khlem shong kli kti. Ngi ïatrei na ka por, na kawei ka por sha kawei ka por. Bad lyngba kane ka jingïatreilang ba ngi lah ban rat dyngkhong ïa ka jingeh, khamtam na ka bynta ban pyndap bam, pyndap ïa ki nongshong shnong hapoh ka jylla ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga nga sngew ba kane ka jingai jingïarap, financial assistance na ka bynta kane ka kali kaba ngi ai ma ngi shiteng na ka dor kaba dei na ka liang ka department ka jong ngi lyngba ka scheme, central scheme MIDH, ngi la ai kumba 5 lak tyngka sha HFU bad na ka liang jong ki hap ban pyndap ïa ka duna ba kin ïoh ïa ka kali. Bad kane ka kali kan long kawei na ka bynta ban ai ka jingkyrshan ïa ki para nongrep ki jong ngi, ym dei tang hapoh East Khasi Hills, ha ka state hi baroh kawei, kat ka jingpynïaid ka jong ki. Hynrei nga shu kyntu ba sumar bha ïa ka, kane ka la dei ka jong phi. Ym ong ba kumba la ïa ong mynta mo, ym dei ong ba kane ka mar sorkar ngin leh katba mut ngin sa ïoh biang. Lada phi pyndonkam hok bad phi pyndonkam ïa ka kum ka jingdonkam shisha, nga ngeit skhem ba na ka liang ka department bad na ka liang jong nga kum minister ngan wad ki lad ki lynti kumno ban pynïoh shuh ïa ka kali na ka bynta ka jingdonkam ka jong phi. Namar kane ka dei tang ka jingsdang, tang kawei, kane ka phi. Hynrei nga ngeit skhem ba ngi sa ïoh ka jingjaw um, jingjaw um iba rit, ïa pynlong pat ïa ka duriaw ba ngin nang lah ban kyntiew ïa ka rep ka riang, ngin lah ban ïarap ki nongrep ki jong ngi. Bad kane ka department ka jong ngi ba trei shitom, ki officer ki jong ngi, ki staff ki jong ngi, nga ngeit skhem ba ngin nang lah ban ïatreilang na ka bynta ka bit ka biang jong ki nongshong shnong hapoh ka jylla ka jong ngi. Lada sngewkmen bad sngewsarong ba mynta ka sngi ba ngi ïoh ban pyllait ïa kane ka kali, bad nga ngeit skhem ba kane ka kali naduh lashai kan ai ka jingshakri ïa ki nongshong shnong ki jong ngi. Bad na ka liang jong nga, nga kitbok kitrwiang ïa ka Hills Farmer Union, dang ïatrei shitom, dang ïatrei, ngi na ka por sha ka por ngi sa ïakynduh, ngi sa ïadon lang ki program ki bapher bapher. Bad Nga ngeit skhem ba nangne shakhmat ngin nang lah ban leh ïa kita kiba dang bun kiei kiei ba ngi hap ban pyrkhat na ka bynta ki nongrep ki jong ngi. Dei tang lyngba ka jingïatreilang, da ka jingsngewrit, da ka jingïasngewthuh jingmut ba ngin lah ban rah shajrong ïa ka kam rep kam riak hapoh ka jylla ka jong ngi. Te ngam don ei shibun ban kren namar ba ngi la pynbeit da ine i program iba lyngkot bad iba tang ba ngin ïadon tang para ma ngi namar ngi hap ïa pyrkhat ka jinglong jingman ha kine ki sngi ngi i ba ka jingkiew stet jong Covid hapoh ka state ka jong ngi. Dei nga shu kitbok kitwiang ïa ki para nongshong shnong bad ïa phi ruh ki seng. To nang ïaid shakhmat nang ïatrei, hynrei long kiba husiar ba ngin lah ban ïakhun ban jop ïa une u Covid-19. Tang ine i kyntien, khublei shibun, khublei shihajar. Farmer Union, ngi sngewbha ban ai khublei nyngkong eh ïa i Minister ba don burom, nangta i Director jong ka Horti, Director jong ka Agriculture, bad baroh ki officer kiba dei jong ka Agri bad Horti, ngi sngewbha ban ai khublei lang ïa phi baroh. Ka long shisha ka jingkmen na bynta jong ngi kum ka seng, namar ba kumba la mait phang da i Director, ha kine ki snem jong ka por lockdown, na ka liang jong ngi ngi la pyrshang hi ban kit ïa kine ki mar jong ki nongrep. Ka long baroh khoit ïa ki jait mar kiba ngi kit, kam long specific tang uno uno mar, ki soh, ki jhur, ki jhep, baroh khoit. Te nangne shakhmat imat wat ïa kine ki la ïadon ba phone, ïa ki syiar ki sniang ruh imat ngi hap ban ïa kit lang. Ma ki dei ki juh ki mar rep hi. Te ai mut nga mut ka mut ki mar ba la pynmih da ki nongrep. Ïa kine ki kali ngi kular ha khmat ka office bad khmat jong officer ba ngin pyndonkam hok ban kit beit thik tang ïa kine ki mar kiba dei jong ki nongrep. Bad na ka liang jong ngi lehse ngi ngeit skhem ba lada ngi trei bha te phin sa ai shuh ki kali. Te ngin sa leh bha hi. Khnang ba kan long lehse ïa phi ba ai ruh kan long ka mo. Phin sngewtynnat, na ka liang jong ngi ruh ngi kular ban pyndonkam hok. Te ngi sngewkmen na ka por sha ka por na ka liang jong ngi kum ka seng ngi ïoh ban ïa kynduh ïa ka department hooid lyngba jong minister. Ha kine ki snem ba la dep lehse na ka liang jong ngi ka connection bad ka department ruh ka kham jngai. Te hynrei hadien ba ma i la shimti kum i minister, ka long shisha ka jingsngewtynnat ïa ngi ba ngi ïoh ban ïa ithuh ithaw ïa ki officer. Bad phi ruh baroh khoit phi long very helpful na bynta jong ngi. Te ngi sngewbha ban ai khublei ïa kata. Bad ngi ngeit skhem ba nangne shakhmat na ka liang jong ngi kum ka seng ngin nang ïatrei lang. Bad ngi kitbok kitwiang ba U Blei un ai ïa phi ka jingkoit ka jingkhiah bad ka jingshemphang naduh minister haduh ki officer, khnang ba phin lah ban ïarap na ka bynta ban pynïaid shakhmat ïa ki kam kiba dei na bynta ka roi ka par jong ki nongrep ha kane ka jylla hi baroh kawei. Te tang na kine ki ktien ba khyndiat sa shisien nga sngewbha ban ai khublei lang ïa phi baroh, khublei shibun. Kane ka jingai na kane ka skim jong ngi MIDH, ïa kane ka seng MHW, ka dei ba ngi la ïohi ba kane ka seng shisha ka la dei ka seng kawei ba la paw, ka seng nongrep ba la paw shisha. Te mynshem snem lei ha ka por lockdown, first lockdown, second lockdown, kumno ba kine ki nongrep jong ngi ki la mad ka jingeh. Na kawei ka district sha kawei jylla jong ka jylla, palat ka jylla jong ngi, ki la sahkut, hynrei kine ki la trei shitom wat kim nang kine ka kali ruh, kine ki la kloi ban wai, ki la kloi ban wai. Te na ka liang ka office ngi la peit, ngi la identify ba kine ki dei ki seng nongrep kiba la paw bha bad kiba la trei sha na ka bynta jong ki nongrep. Te katno ngi kmen, te ka office ruh ka la ïaid shakhmat da ban pynai kane ka support, ka assistance ïa kine ki seng jong ngi kiba la trei shitrhem. Bad ngi khmih lynti ba kane ka jingai ka support na ka assistance ba ai, ka ym baroh khoit ngi ai, ngi ai 5 lak ïa phi. Te kan long kaba kan ïarap ïa ki nongrep jong ngi, ki nongrep jong ngi hadien habud. Bad kita ki MOU ba ngi la dep sign bad phi ruh, katno ngi khmih lynti ba kan bud thied ba thied ïa kato. Ngi lah ban ai support ngi ha ki por ba mynshuwa, wat la dang bun ki assistance kum kine ki jait, ba kumba eh bha ban identify. Namar ba ngim tip kino kiba dei ki real, kino kiba dei ki fake beneficiaries ruh. Ka long kaba eh bad lymda ngi la ïohi shuwa ïa ki ba ki treikam, ka long kaba eh haduh katta katta ba ngin shu sdang ban ai support namar ngim tip kan leit shano. Te hynrei ka sngi sngewkmen mynta ka sngi namar ngi la dep ïohi lypa mo, ngi la dep pruid dak lypa ïa ka jingtrei jong ki, ïa ka jingïaid lynti jong ki baroh ha kine ki snem kiba la dep. Bad kumta kane ka jingleh ka jong phi hi nga tharai ka la plie lad plie lynti bad ka la ïalam ba ngin nang lah ban support kumne bad ngi ngeit skhem ba nangne shakhmat phi ruh phin shim khia ba ka dei, kam dei ka mar sorkar, hynrei ka dei ka mar jong na ka bynta ki paidbah, na ka bynta jong phi, ba phin ïa maintain, ba phin ïa buh bha, ba phin ïa pyndonkam hok ïa ka. Bad ba lehse ha kiwei kiwei ki por lehse ki nang don sa kiwei kiwei ki assistance ruh kiba ngi nang lah ban ïarap na ka bynta kane, kam dei na kaba ai na ka bynta jong phi, hynrei ka dei na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongrep mo. Te ngi ai khublei ïa phi ruh bad ngi kitbok kitrwiang ruh ba phin ïa pyrshang ban ïa trei shitom hi, phi la long kum ki extension workers jong ngi. la extend ïa ka jingïarap jong phi na ka bynta jong ngi mynta lei ba ngim don briew sha field mo. Te hynrei da ka jingdon jong phi ka la ïarap shibun ïa ngi ba ngin nang lah, hynrei ngin ïa wad kylleng kylleng kumno kaba eh ban wad wat ïa ki briew kumno ban ai assistance ruh. Te khublei shibun na ka bynta kane ka jingwan jong phi shakhmat ban ïarap ïa ka department bad ngi khmih lynti ba ngin nang ïoh ka jingtrei lang ha ki snem kiban wan.